Khublei step ïa phi baroh ki paralok parajor, ki para bangeit ba ïeit, kiba ju sngap bad shah shkor man ka por lyngba ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka step sa shisien bad paralok ba ïeit, nga wan ban ïa bynta biang bad phi na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka bynta kaba nga kwah ïa ka ban ïa bynta bad phi ha kane ka step ka long, wat sngap ne peit tang na kawei ka liang. Lada ngin peit bad phi na ka ktien ka jong U Blei na ka Proverb lynnong kaba 25, dkhot kaba 8, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno: Wat leit mih kyrkieh ban ïaleh, ïoh ba mem tip kumno ban leh ha kaba kut jong ka, haba u paramajan jong me u la pynlehraiñ ïa me. Hangne ïohi ka ktien ka jong U Blei, ka Proverb ka hikai ngi ka long ba kam dei ba ngin leh kyrkieh lane ban rai kyrkieh khlem pat da tip ïa ka jingshisha. Namar balei? Lada ngin peit ha kine ki sngi, bun ki briew ha kine ki sngi, haba don ba wan la ban ïathuh ïa ki ïa kano kano ka khubor, ne kano kano ka jingkren, ne kano kano ka jingjia, khlem da tip bad sngewthuh na baroh arliang, hynrei ki la kloi noh ban sngap bad peit tang na shi liang, tang na kawei ka liang. Na kita kiba wan ïathuh ha ki khlem da tip hato ka dei shisha ne ki shu pynksan ïa lade. Bad dei namar kane ka daw bunsien ka wanrah ka jingkulmar, ka wanrah ka jingjot, ka wanrah ka jingïashun, ka wanrah ka jingïapait, ka jingïapra, bad kan wanrah ruh wat ïa ka jingduh noh ïa ka jingkyrkhu. Lada ngin peit na ka ktien U Blei, shibun ki dkhot na ka ktien U Blei kiba hikai ba ngim dei ban kyrkieh ban rai ne leh ïa kano kano ka kam. Lada ngi peit na kaba nyngkong jong u Timothi lynnong ba 5 dkhot 22, ka ong kumno: Me wat buh kyrkieh ïa la ki kti hano hano ruh. Em, lymne wat ïa kit pop lem bad kiwei ki briew, to ri ïa lade uba sngur. Kumjuh ruh na ka shithi ka jong u Jakob lynnong ba nyngkong dkhot ba 19 ka ong: Namar kata, ko para bangeit ba ïeit jong nga, ai ba u briew baroh un long uba kloi ban ïohsngew, uba tud ïa ka ban kren, uba tud keiñ ïa ka ban bitar. Bad ym tang ba ka hikai ba ngim dei ban rai ne leh kyrkieh, hynrei ka ïathuh ruh shaphang kaei kaba la jia ïa kito kiba kyrkieh ban leh khlem da pyrkhat, bad ïa kito ki briew kiba khlem da puson bha shuwa ba kin leh ïa kano kano ka kam. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kaei kaba la jia ïa ki katto katne ngut ki briew ha ka Baibl kiba kloi ban shim ïa ka rai khlem da pyrkhat bha, bad ban leh ïa kaei kaei kaba kim dei ban leh khlem da pyrkhat bha. Ngi lah ban peit shaphang ka jingim ka jong uwei u briew na ka ktien ka jong U Blei, ba kata ka long shaphang u Potiphar. Ngi tip ba u Potiphar u la shim ïa u Joseph kum uta u briew u ban trei bad u ban long u nongpeit ïa ka ïing ka sem ka jong u. Hynrei ka la don ka por, ha kawei ka por, haba ka tnga jong u Potiphar ka la mut ban bat bor lane ban leh ïa kaei kaei kaba sniew, ban kren bad ban phah ïa u Joseph ban leh ïa kaba sniew. Hynrei ba u Joseph u la ong ïa ka tnga u Potiphar ba kam dei u ban leh ïa kane kaba sniew. Hynrei namar ba u Joseph u la phet noh nangta, ka la leh bad ka la shu rai bad ka la tharai, bad kumjuh ka la pynkam ba u Joseph u mut ban leh sniew ïa ka. Kumta ka la shu pharep ïa u, kumta ka la shu kynnoh ïa u. Bad kaei kaba la jia, ka leit ban ïathuh ha la u tnga ban ong ba une uba me la buh ha ka ïing ka jong me u la mut ban leh ïa kaei kaba pynjah burom ïa ka. Bad kaei kaba ngi lah ban ïohi ka long ba u Potiphar khlem da kylli, khlem da wad bniah, u la pynkohnguh ïa ka tnga ka jong u. Bad kumta u la set byndi noh ïa u Joseph. Bad ngi i lada ngin peit na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na kitab Genesis lynnong ba 39, ka ïathuh ïa ngi ba ha shuwa ba kan jia kane ka kam, kan jia kane ka jingkynnoh bad tharai sniew ïa u Joseph, ha ka por ba u Joseph u dang wan ban shong ban sah bad kane ka ïing ka jong u Potiphar, ka la wan ka jingkyrkhu kaba U Blei u la kyrkhu ha kane ka longïing, katba u Joseph u dang don ha kane ka longïing. Hynrei ka khyllipmat ba kane ka longïing, kane ka tnga jong u Potiphar ka la tharai sniew, bad kumta ba la kem noh ïa u Joseph bad ba la set byndi ïa u. Kaei kaba la jia ïa kane ka ïing ka jong u Potiphar, ka la duh noh ïa ka jingkyrkhu, ka la duh noh ruh ïa ka jingdon kat ka jong U Blei. Bad kumta ngi i ba Kane ka jingleh ka jong u Potiphar khlem da pyrkhat, khlem da puson, khlem da wad bniah hato ka dei ne em ka jingshisha, bad dei namar ba u la rai kyrkieh, kumta u la duh noh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei bad ka jingdorkat ka jong U Blei ha ka ïing ka sem jong u. Shuh shuh lada ngin peit shaphang ki khun Israel, ka la don ka por ha kaba u Moses u la phah ïa ki 12 ngut ïa ka ban leit syntiat sha ka ri Kanaan. Bad kaei kaba la jia, ynda haba kine ki 12 ngut ki la wan na ka jaka ba la syntiat ïa ka ri Kanaan, 10 ngut na ki ki la sdang ban ïathuh bad ban pynduh mynsiem ïa ki khun Israel. Ki sdang ban ïathuh ïa kata ka jingkhlaiñ jong kita ki briew kiba don ha kata ka ri Kanaan. Ki sdang ban pynsheptieng ïa ki khun Israel. Bad haba ki khun Israel ki ïohsngew ïa kata ka ktien kaba la pynsheptieng da kita ki 10 ngut, kine ki khun Israel khlem da pyrkhat, khlem da puson, khlem da kynmaw shuh ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Hynrei ki la rai ha la ka jong ka jingmut. Bad kumta ki la sdang ban khñium ïa u Moses, ki la khñium ïa U Blei. Namar balei? Kim pyrkhat, kim da rai hato kata ka ktien ba ki kren ka long ne em kaba lah ban urlong. Hynrei ki la shim beit ha ka rai ka long ba u Moses bad U Blei u la ïalam ïa ki ïa ka ban pynïap ïa ki ha kata ka jaka. Kumta ki la khñium ïa U Blei. Bad dei namar ba kim shym la shim ïa ka rai kaba dei biang, kim shym la pyrkhat ïa kaei ka rai ba ki la rai ba kin kren, bad ki la shu kren bad ban khñium ïa U Blei bad ïa u Moses. Ka jingjia ka long ba baroh na pdeng jong ki kim shym la poi sha ka ri Kanaan, kim shym la ïoh ïa kata ka jingkyrkhu ba U Blei u la kwah ban kyrkhu ïa ki sha ka ri Kanaan. Bad ki la duh noh ïa kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u la buh la tyngkai na bynta jong ki. Shuh shuh lada ngin peit shaphang ka jingim ka jong u Saul. Ngi ïohi ba u Saul, ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Saul u dei uta u briew ïa uba ka jingim ka jong u ka long ba kaei ba u la leh, haba U Blei u la maham ïa u ba u dei ban pynduh pyndam ïa kita ki nongshun ka jong u, kam dei ïa u ban shim ei ei ruh em na kita ki Amalek, na kita ki nongshun jong u, ban shim ban rah sha ka ïing jaiñ lane sha ka ïing jong ki khun Israel. Hynrei to ïehnoh, to bret noh ïa kita kiei kiei baroh. Bad kaei kaba la jia, une u Saul, une u Saul kaei kaba u la leh ka long u la shim ïa kita kiba isngaid, ki masi kiba isngaid, ki langbrot kiba isngaid, kiba itynnad, ba kumta u la leh ïa kaei kaei kaba U Blei um shym la pynkohnguh, um shym la phah ïa u ban leh. Bad ha kata ka por ngi ïohi ba ka la wan ka jingeh ha ka jingim ka jong u. Bad naduh kata ka por ba U Blei u la pyndkut noh ïa ka jinglong syiem ka jong u. Bad kumta u la kut noh ïa ka jinglong syiem ka jong u. Wat lada um shym la sangeh, um shym la duh noh ïa ka jinglong syiem jong u hangto hangto, hynrei ngi ïohi ba ka jingdorkat ka jong U Blei kam shym la don shuh bad u. Bad haba khatduh ngi ïohi ba ka jingim jong u ka long, ka jingïap jong u ka long kaba sngewsih bad kaba sngewshyrkhei ha ka jingim ka jong u. Na kata ka daw, para bangeit, para paralok ba ïeit, to ngin ïa pyrkhat bha, wat nym shu rai ïa kano kano ka rai ban shu shim, ban shu pynkohnguh kat kaba ki briew ki ong, kat kaba don mano re mano re ban pynsngew ïa ngi. Hynrei to da pyrkhat, to da puson, to da wad bniah, ïoh ba kan long ka jingtim, ïoh ba kan long pynban ka jingpynjot ïa ka jingim jong ngi, ïoh ba kan long pynban ïa kata ka jingduh jingkyrkhu kaba U Blei un ai ha ka jingim jong ngi. Lada ngin peit, nga kwah ban ïathuh ïa phi shaphang uwei na uwei u briew jong U Blei uba ngi lah ban shem na ka kitab ka jong u Job, ba uta u dei u Job. Ngi ïohi ba une u briew kaba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba um shym la leh pop ha U Blei da ka ktien ka jong u. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi na kitab Job lynnong ba 2, dkhot ba 9. Hangne ngi ïohi ba ka ktien ka jong U Blei ka la don ka por haba u Job u la ïoh pang baroh shi rynïeng, ka jingpang kaba jur. Bad ha kata ka por ka tnga ka jong u ka la ong, kaei kaba ka la ong, to kyntait noh ïa U Blei jong me bad to ïap noh artat. Ka la ong ïa u Job ba u Job u donkam ban len noh ïa U Blei, ban ïehnoh ban shakri ïa U Blei bad ban ïap noh artat. Hynrei ngi ïohi kaei kaba u Job u la reply, kaei kaba u Job u la pynphai ktien sha ka. Bad ngi ïohi ba u Job um shym la leh pop ïa U Blei, um shym la leh ïa kano kano ka kam ban pynsngewsih ïa U Blei. Hynrei um shym la kohnguh ïa ka ktien ka jong ka tnga ka jong u, ïa ka ban len noh ïa U Blei. Bad dei namar ba um shym la kohnguh ïa kata ka ktien kaba ka tnga jong u ka ong ban len noh ïa U Blei ban ïap noh, kumta ka jingkyrkhu ka la wan ha ka ïing ka jong u. Haba ka Baibl ka ïathuh ka ong ba ka jingïoh ka jingkoit jong u kaba u la duh noh mynshuwa u la ïoh ar shah. ki khun ki jong u kiba u la duh noh, hynrei ki khun kiba u la ïoh pat hadien ki long ki khun kiba bha briew tam. Ha kito ki por ngi ïohi ba kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka wan ha ka jingim jong u arshah. Na kata ka daw paralok ba ïeit bad para bangeit ba ïeit, nga kwah ban kyntu ïa phi, to phin da bishar bha, to phin da peit bha, to phin da tohkit bha. Wat nym shu kohnguh kulmar katba phi ïohsngew. Ngeit kat kaba phi ïathuh, kat kaba ïathuh lane ban leh kat kaba ki ong ïa phi. Ïoh ba phin shu duh jingkyrkhu ei, ïoh ba kan wanrah ka jingjot, ïoh ba kan wanrah ka jingbabe ha ka jingim ka jong phi. Namar bun kiba phi ïeit bad phi shaniah, hynrei don ka por ba kin shet kylla ïa phi ruh. Wat u Kain ïa la u para u ruh u pynïap. Bad ym tang ha ka por ka jong u Kain ne ha ki por ba myn barim, hynrei wat ha kine ki sngi ruh ym don ka jingshngaiñ, ym don ka jinglah ban shaniah ruh. Na kata ka daw, kano kano ka khana, kano kano ka jingjia ba phi ïohsngew ba don ba wan ban ïathuh ïa phi, wat ju kloi ban ngeit. Ïoh ba ka dei ka jingpynshoi ïa phi. Namar ïoh ba lehse ki don kita ki briew kiba ïathuh khana ïa phi, ki don ka jingïathut bad kita ki briew, hynrei ki wan ban pynshoi ïa phi, ki wan ban pynïathut bad phi ruh, lane bad dei na ka daw ba ki leh ma ki. Bad tang ban lait ïa lade ki la kloi ban thok bad ban buh ïa phi ha ka jingeh, jingïashun, ka jingïapait, ka jingïapra, bad ka jingkynnoh pop bad phi lah ruh ban duh noh wat ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Na kata ka daw para bangeit ba ïeit, to ïeng skhem, to shaniah ha U Trai. Wat nym duh jingkyrmen, phai sha U Blei, U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad ha kane ka por shuwa ïa ka ban pynkut noh na ka por, ngan duwai na ka bynta jong phi. A Trai Jisu Blei ba kordor, nga wan ha khmat jong me ha kane ka por, ngan duwai na ka bynta kine baroh kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong me. To sumar, to don ryngkat lem bad ki, to ai bor ïa ki ba kin nang ban bishar ïa kaei kaei kaba ki ïohsngew. To ai ïa ki ka jingstad ba kin shim ïa ka rai, shuwa ba kin shim ïa kano kano ka rai, ba kin shim ïa ka rai, hynrei to ri, to sumar me, to ai ïa ki ka jingstad Blei, namar me hi me ong, uno uno ba duna ka jingstad, to un pan na me. Me U Blei ubym ju kynnoh beiñ, me U Blei ubym ju ïehnoh beiñ Trai. Bad A Blei nga duwai men ai ïa ki ka jingstad, men kyrkhu ïa ki ha ka jingmut pyrkhat, ha ka mynsiem jong ki, bad ha ka jingim jong ki ha la ka sngi. Bad to ai ba kano kano ka bynta ba kin shim, kano kano ka kam ba kin leh, kin da wad ïa ka khmat ka jong me, kin da wad bniah, bad kin da tohkit bniah, khnang ba kin ym leh pop ïa me A Trai ha ka jingim jong ki, khnang ba kin ym long ka jingthut, jingjynthut ïa kiwei pat, khnang ba kan ym long kano kano ka jingïakulmar ne kata ka jingbabe ha ka jingim jong ki. To ïarap ïa ki, ai bor ïa ki ha la ka sngi, ba nga duwai nga pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasaret. Amen.